Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Kajintrash tam jongki pulet ka Jylla Meghalaya bat kham tam ka SIT ka batoket ye kanika case ka NDRF, SDRF, SRT bat kiwai de ki Kynnoh kalara ya ka buram ya ka Jylla hadien ka jinglet ban pendam ka Sonam Raghuvanshi Hananganj Police Station Ghazipur District Uttar Pradesh ka bapau baka don kti ban Pynïap ya lau kurem jongka Uraja Raghuvanshi ka Sonam kadai ka badang sudap ban ya syong kurem bat Uraja haka khatwai tere ujemmang arhaja arpusan bat hadien spos ngi kile mi na Indore Madhya Pradesh ban wan kai honeymoon sya kathan sya tai lam mi ngi ka baki jiet no pat ban wan sya Jylla Meghalaya ka bakin lek kai sya nong riat sora Dehak arpuai tere ujemmang arhaja arpusan baki lawan poi hanong ba Shillong bat arpu ar tere kata haka sngi ka babot baki lai mi ban lek sya sora bat ru bandang bateng ban yakran bat laki bahyeng hasam Dehak arpulai tere ujemmang arhaja arpusan bagi bahyeng Uraja ki klam yo syu ban yakran bat lau khun bat kham hadin sabat ka Sonam bat ka balapen long yaki ban pelengo tat andala lap ya ka skuti ushabi bat ka helmet hasora rem ka bagi pulet kilas dang ban wat yaki Hapadeng kini ke jingja baja kini ke shikurem bat kabala kata mat yong ya baro dei hak artare ujelio arja arpusan basa yok kubor bala lap ya ka Pynïap Uraja nariat arliang najan ka kshat wei saudong Hadien ke jinglap ya ka Pynïap Uraja na ka yeng Uraja kalami ke Kynnoh bakadei ka bakila syara bor namar ka kamet jongki ki don ki Jingdon ksiar ki mobile phone baram dor bat pan Kynnoh ru bayakan ka kam la le da ki Trai Jylla Kumta haka jingyat kapor ki CCTV ki bapau lingba ka Balaji guest house la Shumir bat kumjo Hammanha hotels sora bakala don ka jingwat benya nau Shillong Mail la ka dei kumbala Kynnoh dau henman Uraja u vipin ya ki Trai Jylla tang na ka daw kita ki Jingdon Jingem bat ban penmi ka jing batai kum ka kubor badai ki nong Trai ka ka hotel ki ban tip la kin don em ya kita ki Jingdon Jingem namar bahaga te sngi ki ni ki syukurem ki la say ki tiar na ki baggage jongki ban tap haki plaking empat ban Kynnoh ya kita kinong Trai ke hotel ke bakila snoto bakla haba penwan ya katu ke kubor tang kata kila miru ki jing Kynnoh na ki lat pathai ki badai na ki national media kum ka Times of India News 18 Chhattisgarh bat kiwei de ki blak Kynnoh lai phaujat ya kani ka ri ka bala penlong ru ya kani ka channel ban bo jingkli ya ka sarkar Jylla lakan syukran ni kan pen da ki kam persya ya ki Menta kala Shah bat ngindang abru bakane ke jinglek ke Sonam kandang pensyai ayu kata hadien bakala pendam ya ledi hakmat ki pulet ke Uttar Pradesh Hananganj Police Station Ghazipur District kat kum ki khubor ki bala shem jingkran bat ki pulet ke Uttar Pradesh la ong ba ke Sonam kala pentip ningkong shalaki bahyeng hasam haka pratare ujelio arhaja arpusan bat hadien kane banakaliang ki bahyeng ki sapentip ki pulet ke Indore bat kumta shaki pulet ke Uttar Pradesh ke ban sapenlong sendan ru ya ke Sonam ban lek IT hi dalade haki pulet ya menta ki pulet kendang toket ya ke Sonam hadien bala kamru ya ki wei ki brio ki badai ki shenrang ki banaka Jylla Madhya Pradesh batru bandang twet pat sawei Kumta nyin ap ka Sonam kan pla ayu bat kan ai ka daw ayu baka ai wai daki brio ban Pynïap yo raja bat menno la Pynïap bat hakanu ka rukam Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balei hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya